don wayu nongrep ubatrei sitom ha. Hakawai kasngi daula dep di isya. Ulayo tam yakwe ka bek. Hakata ka bek ulayo i badon kitisa bati kot don kam. Hangca kala don ru ka address jong utrai jong ka bek. Te ula perkhat ngan le ayu mentah. Habak hadu ula rai ban lek pen paya ka bek sakitrai. Ula tit jengkang balawan mi iwe itrai jong kata ka bek. Te ila khot yo u sapo iem. Ila dap da ka jingsngo komen ban jao mat. Bat ka jingsngo ngu ya uniu nongrep. Ila terwa pisaru ya ukum ka buskit ndai umtre. Di kumta ini try ila penbena sepang ka jinghok uniu nongrep ha social media. Uniu nongrep ujukren ru haki school sepang ban lehok ban lebha. Wei unong khai baruspa ulayoso sepang ka jinghok jongu na social media. Bat ula ong ya unong rep baun thir lut ya ki jhur jongu. Haba phile bha ya ki wei kawan phai kala ka ba bha shapi khublei shiboni phi baro.